Adu katno ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet yaka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena kekhlam. Jing yakan hapdeng ki R Deputy Commissioner ka Ribhoi District Meghalaya, but West Karbi Anglong District Assam, but kumjuru ki R Superintendent of Police Jonggitegi District, kalalong bayak ibaj but kan sotu jungwon hapdeng jongki, banang ni syakmat kanam dan syu kano kono jing birki wen dagi breu ki baom day nagade ka Thany Block 2. Ya ka jing yakan hapdeng ki R Bor District, lapelong hak R District Nailar, hadin belami ibiang ki kendrum kendram hapdeng ki pajba nagade ka Thany, but ki breu na Meghalaya, ki bala suba ba ki degi khot but noilam, kan New Trap Youth Council lane ke HYC, kaba kilalej hak arsantric nailar sha kishnong katega Thany da kaba kila kamro bagi thumu balik kindo ki laingot ki nong songnong ki balaman sawa ga jing sha kharwet ha ki bor pulet ka Assam re ki tegi suba khot HYC kila sha apner karat ha ki paiba katega Thany man balwan khangro da ki bor pulet ka Assam kumta ka jing kan hapreng ki Arbor District kabla kendo kerki ha ga Arbor District nailar kasngi bobot ban yapen bai halor katega kendrum kendram kabarna kate gejnya keren kila pun baik beberapa liang ni district jongki jela kinyale bantem ki kenrum kenram bat wanra ya songsuk songsan hapreng ki jela bat halor gejnya ken put jongki jela ki RDC ki laitu bakani ka kam lasanya ha ki bor sarkar na jela bakidang pen baik nagaliang ki bor district Ribhoi lailam daga kong RM kurba DC bat nagaliang ka West Karbi Anglong lailam daga utpala saikya DC ringkat ki RSP bat ki bor pulet Cili kalau sedang gani ke jing yakin mencismi hakapa we local nang ni isha shwa ndai ya katu ke issue kalau along ke kalau don ke jing ya solve mo kalau don jing ya suk mencismi ndai menen bedel jaba ki one visit ki to visitors ni ndai ka we ngakwa ban ong bak kumba pi atip hi ba menta ki ni sarkar bora artili ke sambat ke Meghalaya ki don hapdeng ke jing ya kren ban pen be yo put usan ti hakapa ya dai berkata ni kerpat ya ki breu ba yano ru ki sengkem de ban perbu ane ban kumta ke ban wan shikini ki jaka ki border area klem da jingtip jongno namar ba kane ka pen long tension hang ni ki jait ban riu ki don nai jait ban riu lada wan tang iwe ni ki jait ban riu shan ni te kan pen wan hi ban ra kata jing ya khlut mo ki wan ki la le no jayu ki breu jongi ba shong shan ni kata phi hab ni perkhat perkhat kitu iban shong mentai shong sier tu namar kini kila aset dia kagiat dia hendreng ila ya kran dia kata ngi ong ba patient ni ngimlong man bu ya kene kagiat hang ni hiru ki ong ba kene ru kin happen ben namar ba kiru ki breu jong ki shong sier dia ki breu jong hiru shong sier breu jong kiru ki shong sier kani ka de ka situation ka ba shisha ka ba da ka jingwan jong hi kumni kha ka pen shong sier ya baro arliang tingi kerpat ya baro ki seng kin sobha ban hai ni por hi ailat ka sarkar bahkan ya keren bani pen bet yang ni put usam kani kamde ka jing baklan ka jing ke bajaman nin mencisngi mo ka ni ka jing put usam kala jam tala na do pasang state te kan simpor hi te ngakerpat ya baro ki breu ki nong one page ni ki one ngulem chani kenda ngobha ban sanghe shwa ka ni ka por ap hadu bakan dapen bet ke sarkar ndala dapen bet sarkar kata ki la ban sawan visit ni kisal la ban le kano ndrei ngobha wat wan namar ba kejing wan jong pi kendet ka pen sier pen shong sier ki nong shong snong chani de ai ba ki ni ki snong khat prash nong nang ni shitai kin long ki ba kini shong suk shong san ki shong suk shong san de kadan ki hakan ko no snong kadan ki jing shong kadan ke jing shong sier ha ka ba ki dan ki kam jong ki ba shim kabu ki ba le ki kam sneu kam khayi ki kita ki kam khayi masi kita ki local ki media south to local yamde ban wan interfere nang in na ba nang tinang ba kata kawai ru kalong ba kumbang insu ong hang ni kalong ba ngidei ban buram la me gitu ki pat ba jungi shani khat prash nong ki don ta ki kita ki local ki media south to local yamde ban wan interfere nang in na ba nang tinang ba kata kawai ru kalong ba
kumbang insu ong hang ni kalong ba ngidei ban buram la me gitu ki pat ba jungi shani khat prash nong ki don te ngin hap ya ai lang ya ka jing sngu jungi ge ngin hap ya ai man sim ye ki mdei da ka ba wan dala di shani ndei ka jing yes ka jing pen klan ka jungi ban pahara ya ka ni kalong ba ngin pen biang ya kata ki kot ki slan jong ki nong shong shang shani nang ba ngila ban pen shisha ken ba kan ni ka de ka jaka ka jongi hadin benginda poi ha kata kapot ha ka ban ya keren ki pedeng jong atli ndela dang isuan pen i tang kmat mengila lit no kerja pada ik bas ngosi ik ini ba shong ni ki shong si tengah ya kata hi ngi wan hang ni tengah kermen ba nang ni chakman ngin sai okenduk biang ha posh tayo bat di si jong ka west kar biang no ngin sai kenduk pat shwe ka jaka kenang ba haduk kata kapor hadin tayo ngi kermen ba kerni ka mata kala settle te kendet mem kombolong ba kiwan ki kunhon ki ba fer tena ka menta ban khang lat igite pot ke ena kaleng ka district kala shimban mentang te po police station te po maulas na te mentang ngim sha su ino ki light tang ki tu khat prash nong ki baran chani kitu kin yo ya nomor komentar ngan ya tu ho ipi mentan rungi dan hang tu ngiyok kenu irong bak snong na uman bat iba yong dan ka jing penwet ya kitu ki snong shatu dan nuru des ngo ba ban ye yo sngo kata kam dan kenu ka jing pen thot ya kayat ke yang jong ki breu jongin shatai mo tena takadaw sngo ba ban ye buram ya kani ailat ikitu banyak imsuk paramaki bat ngiru anal yang jongingin baik ngin iba insya jongiru idon i bakit kia ila lik baik hi ibril jongi syatai mangi bandung syatai mentangim yo dan na takadang ye dan meeting hani semuda te ka long attention kani attention la create hidangi dan ngim dei ban pen provoke syuk nang ni syakmat mo te nak ban check ya kani ngin na maulas nangin check no ikibril bakin wan artat ngin declare no section 144 ikani kejaka banum dei kejaka banyak kenduk meeting Atau kalau dan kerja kan mana awal dia bukan weng nak ikut usia nanti. Ha inilah dia ya keren. Kitu kidan hang tu nak mentah ke kidan gejing kayi masih nak mentah ke asam government kalau asim ya kata ke rai bah kani ke kayi gejing kam masih gejing dia thiat kani kila strict bai ke tu dekat tu ke nam ta kata. Keep their vigil. We have requested DC Rivoy to see that no people come from that side to here last yesterday what occurred over here. So that doesn't happen. So we discussed on that, and we will also maintain our side peace. So I requested our superintendent of police to ensure that people do not become agitated, and we discussed about law and order situation.